Keblai syubun pi parlok bro kebajupet kursan kanika channel mau benar. Dia parlok bro mentang awan pentip sepi halor kalok kidru balapan nyai dak mau benar multi purpose society hamanan chnong maurus ir nong stone west Khasil district. Kabakatrik kaba ningkong ibu hakalai trik umi arjar pusan. Nang tangira biang syaka karsau trik ujun arjar pusan. Patna ka karsau trik ujun arjar pusan syaka arpo trik Desember arjar pusan. Kani kalau kidru ka price kalong ka bang nilabu ka baningkong da ka JCB ka baar da ka Tharox ka balai Mahindra pick up ka basau Siliru ka basan Royal Enfield bike pat ka bandrus Maya Mahaskoti te kini baro ki price ngi kali ki brand new ka bang nilabu pat ngila penti bro ki sensan social media pat kemjur ki posta te menta ka basusi ka bangawan berpentip sepi kam tam ngau presiden une lane chairman jong ka society pat kemjur utrai jong ka national mau bena ngawan pan ma sepi ki parlok lane ki pat ba habarok sodong jong ka jala mikhalia ngawan pan ma sepi baya ka lok kidru ngimla shu ban penyelek kai ngimla shu ban le ya ka drodet kumang labu ka arko triku Desember namar kidau kilong kumni kumba nadu mensuang ila de pentip ba kajing bom la jing pelak kaya kalau kidu kadai kajing syaksim kabu jongi ha kinong di tiket jongka di ka society jongi kamtam kitu ki bru ki bangi ai pa di tiket deke de oi nadu katu karsau tregu jun kini ki bru ki ba kim ban submit shu ya ki tiket jongi kim wan submit shu ya ki pisa ki donru ki bawan submit ya ki tiket re ka pisa ki ong nila yo ban pendon kamno nomor bash tom ikon tia ICU nantai donru ki ba ong ba ngash tom hi ngayo pendon kamno ya kena pisa jong pi ai bangan sasiu hadin ai po dengan kata sengi bangan sasiu atau don ru kibru kiba shuja bet bat beriu bat tiket kim ban somit batang ya ki tiket ru bat don ru kibru kiba la di bahai ki tiket jongi kibala pen biang nanong shadong kim pen mis watang iwi tiket ru lane kapisa ka bangila ai ka bah jong ki kamtam ya ka commission ru ngila ai ki commission nam ta kinong di ngila ai ka balas ngila ai ya ki re kita kibala lek bahai sebab palam berkibala seniu kita la shim bar kita bam jam ya kapisa jongi jadi nak dau bang ngem la shu ban lum ya kapisa jongi ya kapisa jong pi kam tam pila tidak ketikan ngem la shu ban lum ya kapisa kaba pi pila dap tit ya ketikan jongi ngem la shu ban penmi ya ka price ka bang labu na kam ta jong pi te kata kawika kajing ka ba kong san lane ka ba ning kong du ka ba ngim la shu ban penlek kaya kene ka lok kidro ngai pilas tu namar ba kidon kibru kiba ya ong bet kinong tu ya kene ka kiba kidai ru kinong penjot ya kene ka society jongi nanta ka baar hadin katuka kacau terik bangi penbana bangi la extend biang adu Desember kajing pen extend penjalan jongi ya katu katarik ru kadai kebangi yai up pat ngiwat ya kini kinong di kibatu bat kibacuja laja kidor ru kibacuan wan hadin wan panmap henry wan panmap setengah ketin bisa ki kleman submit show te hadin katu karsau tarik kidon kiparlok jongi kiba kimla show ban up ya katarik kebangi yang ya ka bertarik keba ni labu aku tarik pan pelak kai biang yang sobha pan phai no kapisa ngin sathit biang hadien pat la pila pelak kai biang te ngila pan phai akum kita kibru don ki bawan tim si tim sang don ki bawan berngem bersit te pan sereng ya pan phai no ya katiket haki ngin siu no ngin pan phai no te andang ngila perkhat sani bahaya ya kanika kam kum society ngimla shu ban lom ya kapisa hang taling ngila minus shu nalor ka society kala penlut bun ba nadu ka booking gali nadu ka tiket nadu ka bayat bayeng jong kinong di ki volunteer jongi
te dalam di tiket ru ada untuk kasau trik bun pak jam lai pun 10% kibru kibatit kila ngila ada Briton nomor kila cuan berngam bersit yang ngim kwa kum kata nomor ngiru ngim kwa ban subam sa jongki ngim ngina mudong penjaj bahabiang ha uni arpo trik di sembar tengah terangin sa penrulong no yang jingkwa jong kipai baru kartu kiprai ki ngila penibang andai kalong kumba ngila penbit ngila tok ya pik baแต่มันต่างกันใช้จะพีบางยิ้มละชูบันเป็นละกายยากันในกล็อกรีล็อกกิดรูนาkita kidau kibang ni lapan pau happy oi ki jimbat pau janga kam na sai bahan rei pilos thu hi ka dau ka bre David ka jing sha le tu sha hakibriu ka jing sha sim kabu par ka jing sha penjot ya kan society jongiแต่มันตngawan pan map chapi nadu ka men sim chapi ba subha map no ya ka society jongi halor kene ka lok kidro jongi subha klet no ya ka jing tmu bas new jong pi ban bas new biang yang ya den lane kletno gajing temu ban IFR ngi ban IK singi subha pelat yang kene ki ibaro nomor ngiwan pan map no chapi halor kene ka kam subha map no yangi hoot wala don kita jibru penjot yangi wala don kibru ki baba ka pisa jongi ru reka baning kong hi pila sutu ba ka baklahi jongi ka society tangi pan map chapi ka ba ina long kum ta kinong penbit lane kinong tok ya pi ka ba halor kene ka lokidro andre nga pan map benya pina do kamen sim ba map no yang ni ka society bangin ngin nomlin shu bangin sa teng biang e kam pen bit lan ne kam pen sniu lan ne kam kiba pen dom ye pi pen bu kho ye pi kiba ba namar ba kane ko society jangi hi ajin tmu bangi tmu kalong bangin mut ban pen bhai ka society rai man ta pade ni la long ta kinong chun na ni kinong pan sniu ye phik ba te so bha map no na pan map phi na du kaman sim so map no yang ni te na pan map ru ya ki bor bahalor adu dc lottery pat ka tax pat kerpang ya ka shnong morus air ka dor bar shnong morus air ka bala ai no singi ya ka jaka pan pelek kai ya kene kelok kidru hat hang tu ha kamadan shnong morus air so bahasa map no lar pi kene video map no yang ni nomor ba ngi la sungu e pi nomor pila ai so bahaya ngi pisan e ngi ban ai ka jaka pan pelek kai ya ka ne ka lokidru jongi henry ngim la shu pelek kai na kini gidau ke bangal pentip sepi da so map no yang ngi ka society jongi kam tam pi ka shnong morus air pan map no kerpang ru ya kitu ki nong di tiket jongi hoi don ki don bun ru ki bala di bhai tiket jongi ki ba de ki bri ki ba bha ki lawan somit ki la pen biang na dong chadong ki la pen biang be ya ka bha jongi ba de ka bha la jong ru ki la sim te ki ne ru ki long ki ba bha ki bru te so map no namar ba nga thrai kitu ki nong di tiket jongi ru ki bun ba ki ba bha ki la sha kan roi ha ki nong thet nga kilawan ya tu engi la sha kan roi cha tem tang na ka daw jongi te so map no na kamta jong piru namar ba ka daw men kong hi de mangi ki ba bakla te so map no pi ki nong di tiket jong ni ro te tang kata hi te menta om dei bang ngin sabam no ya ka tu ka pisa ki ba ki la thet hen rei ya ka tu ka pisa jong pi ki ba ki la dap thet ya ka ne ka tiket jong ni ngin sa pan phai no ya katu kapisa jong pi ba pila dep thiet ka tiket leng ba ka jing pen chisha jong pi ya ka tiket ka ba pi thiet nangi te kitu ki ba thit tiket nangi te ngin sapan phai no isha pi bar o ki pa ba ki ba thiet ya kan tiket jongi ya kan ka ki dro jongi ngin sapan phai no bat ngin sarita no ski jai namar bangim la ban somil ban pen phai ha ka ju ka sngi ne ha ju benai henry ski jai ngin sapan phai no chapi kat ubashwa ban phariton ka pisa ngin riton ski jai so bha kitu ki pai ba ki bathi kan tiket jangi wat ai bat no ane bat ki nong di bat phalum chijaka mar yo ba yo lumaki yo pan yo nom pan yo ba imla shu ban pan phai byang chapi so bha phi ki trai hi so bha sawan riton hi ban ngi ti kitu ki ba na jangai shnong so bha pat na jan shnong ro so bha chule kumni ka ka kom ta riton bisa day ban shu ban riton mark mat bat ngi mar ngim la shu ban shu api pi man kasni ane ngim la ban apa office la ne ngim la ban
ya kendu ipi te shule kumnin marka pertai social media menta shandur ya kato tiket ba piti dangi sa sen yangi ha WhatsApp ha kitu artli ki nomor WhatsApp jongi sen hangi te ngi da check shwa te la da ngi la itu ba ka de jongi ka tiket te ngi sa pen phai ya ka bisa jong pi leng ba ka bang account jong pi sa sen ka ba account jong pi bat kum juru kitu khamtam pitik ba le ki GP PTM PhonePe la ni kinu ki ki bang account la ni ki transfer te subha sa sen leng rengkat bat ka tiket rengkat ba ka tu ka nomor GP jong pi bat ka nomor account jong pi ha WhatsApp jongi te katarik ban return te ngimbu ra da hadu sistem arsnem ru ngin return hi pi nomor ban ong ngin return chi return ru ngim la shu nomor mangi ru ngi haba kli ya ka ka jinglut kam tam tikin kinong bam tiki bala bam ka pisa jongi ru ngi haba kli mangi te kam tam tiki nong di tiket bela ngi naka spa ru la minus mo don ka commission bangi ayaki te ngi hab ko baru naka tu te pendap yang ka spa te ngi hab siu naka society te kala ban simpor mar nomor bai ka jing long briu te ngim la ban pen biang thik kat ka ba pi ba pi kwa la ne pi dawa ya ka hok la jong henre so bha yai ap yai sha tambangi kulare pi bang ngim bam batang stingkaru ka pisa jong pi kinong thet ngin sa sen be pi ski jai ban kirki khamtam man tau Disember ngimla ban chu sen ya pi la ne ngimla ban ya kore ya kene ka kam ban return nomor ba kade ka porbun kam te ngas try house nam thamai ngin sa sedang ban return ski jai ya kene ka pisa jong pi te kiti ki baso sen su la mengi so ba ya sha la mengi ngin sen na du nam thamai pi ka pisa ngin ai pi ka pisa leng ba us nam thamai so ba ya su sen la mengi henry nia tu hoke pi ba bat ngi kula ru ya pi ba ngim nginom bam ya ka pisa jong pi ngin ai be ki ya ka bah ka hok jong pi tang ba subha sen ka tiket ka ba shai kedar kam tamu sia nomba bar ka tiket jongi ngin da pet ngin scan ba ngin da pet tela de jongi andala de ka jongi ngi sa sen pisa pi te kitu ki ba la penca ya ka tiket kam tam ki ba tit online ki la banca la ban pila ban penjot te saya akan bangi setek sepencai bah WhatsApp le kumno nomor ba ngi dawat ru kabun ba ka tiket te ka simpor te pihak biasa hi jadi kita biang te ingin saya lihat ka bala ban pen kloi andre ong menta bangi pentip ka video ban return te kala ban simpor pi so bahaya biasa ingin sa return biski jai ka pisa shapi nomor ka pisa kala ka pisa kam tam ka tiket lai ni have the check bah cek bah yo bom de jongi yo ka duplicate nomor ba chu sana ka dor ni tu ben nomor ni don scan ni scan te tang kata hi ke jing pentip jonga te subha map no ya kene ka mau bana society jongi wat bu nut chu wat mus news chu ya kene society jongi nomor ba ngi la kula pi bangin pen phai bet ya ka tiket ka ba pi thi thangi tiki nong kendong ru melelei ra ngange ka perthai menta ki le don fun pi hi hanong kendong ki don hi bale chi pi we arngot te sia wat perlok wat bahaying pan penle leng ba ka jing stu lang jong pi wat chania than ha ki bri ba sniu te ki ti bri ba chania than jong chania than pi ta pha ban pha sen hangi te ngi sa sen leng ba ka jing stu lang leng ba ka jing pen proof ni ha proof hi adalah sen bisaru ngi sa sen screenshot par ka tarik ru ngi sa record par ki tiket jong pi ru ki ba sen chisin ngi ha record ngi ha check swa anda ngi la record ngi la check na chong la news bar par sen bisa mano sa sen shapi ban sa record te ka chimpor hi ban check nomor ka la ban slam ban hab check bin tiket iwe stream ban hab check nomor yo ba ki don mar gila don bun ki bala ngila dap return bar ki don bun ru ki bala ban ki ba thok te tang kani college bun te ngin se kan du biang ha ka we ka por lan ha ka we video ngam sa pentip company asu la dang la chu pen mi video ro ngin sa pentip leng ba shutang ban kran voice recorder te kane ka video jonga pila ban pasal yang keleng kane jing pen map jonga te map no yangi ka mau bena multi purpose society ya halor kane ka lock itu pala penyat ba hak arpo trek disembar ngim la chuban pelakai banin sapen kut no banginom teng shu ban extend banin sapen kut no ban ngilarai ru
pangeritan no ski jaya ka pisa jong pi ki pai ba ikbala dap thet ya kane kali ke loki dro jongi itang kane kublai shibun